Lada ai tang khyndiat ruh, hynrei ym lah ban shaniah, te kumno pat ïa kaba bun. Te kata ka dei ka jingkren jong nga kane ka sngi kaba mynta. Ïa kaba U Trai u la buh ha ka dohnud jong nga, u ong lada la ai ïa phi kaba khyndiat, hynrei ym lah ban shaniah, te kumno pat ïa kaba bun. Te ka dei kata kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane ka jingkren naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, na ka bynta jong ngi lang baroh, khnang ba kan long ka jingmyntoi, khnang ba kan long shisha ka jingkyrkhu ïa baroh ha kane ka sngi kaba mynta. Te nangta ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ai khublei ïa phi bad nga ngeit kane ka khubor kan da long shisha ka jingkyrkhu. Lada ai tang khyndiat ruh hynrei ym lah ban shaniah, te kumno pat ïa kata kaba bun. Kata ka dei ka jingshisha. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki jingai babha bad jingai bajanai baroh ki wan na jrong. Kiba wan naei? Na U Kpa ki jingshai, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka jingai shisha ka long kaba ïaineh, kata ka jingai ka long shisha kaba bha. Ka ktien jong U Blei ka ong ki jingai babha baroh, ki jingai bajanai baroh ka long na jrong, kaba wan hiar na U Kpa ki jingshai, bad u bym don ka jingkylla shuh lymne ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Kata ka dei ka jingshisha, ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na U Kpa ka jingshai. Te dei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ïa kata kaba phi don, ïa kata kaba phi ïoh em, ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka jingai jong U Blei. Ka jingai ka jong U Blei kam dei ka jingai kaba sniew, ka dei ka jingai kaba bha. Don na pdeng jong phi kane ka por, phi ïoh ïa kane ka jingai, lehse ka dei ka kam ka jam kaba phi ïoh. Ka dei ka jingai na U Blei. Phi la duwai, phi ïoh ïa kane ka kam. Don na pdeng jong phi, phi duwai, phi ïoh ïa ka kali, te ka daw phi thoh ruh nadien jong ka kali, God's gift. Ne ba la ai da i mei i pa. Ne mo, mom's and dad's gift. Te ka dei kata ngi i ba ka dei ka jingai, ka jingai kaba ngi ïoh ka dei ka jingai kaba bha. Te don na pdeng jong phi mo ha kane ka por, phi ïoh ïa kata ka jingai, lehse ïa ka spah ka phew, ne phi ïoh ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. La ki dei ki khun ki kti ne kino kino ki bynta ha ka jingim ka jong phi, kaei kaba don bad phi, kata ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka family kaba phi don ka dei ka jingai ka jong U Blei. Te dei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, baroh kaba phi don ki dei ki jingai ki jong U Blei. Bad hynrei haba U Blei u ai ïa phi pat, phi leh kumno ïa kata ka jingai? Bad U Blei haba u ai, em, um ai da kaba heh, u ai shuwa da kaba khyndiat ïa phi. Te dei nga don ha kane ka por nga sngew da ka mynsiem ka jingsngewkhia, nga kren ïa phi ha kane ka sngi. Hooid, ïa ka kali ka jong phi phi thoh God's gift. Hynrei phi pyndonkam kumno pat ïa kata ka kali? Bunsien nga pait dohnud haba nga peit ha kata ka God's gift, ha kata ka kali ba thoh God's gift, nga i ka don ka jingïadih biar, ka jingïadih kiad, ka jingïaleh sngewbha ha kata kaba thoh God's gift. Ngam tip lah ban dei u trai ne lah ban dei ki driver kiba ñiah ïa kata. Nga kren ïa phi lada phi dei ki trai, kynmaw kane kawei. Lane ban ong ba mom's gift ne dad's gift, lane ka jingai mo kaba phi ïoh, katu ka kali kaba phi ïoh. Kynmaw kane ka jingïoh kam dei ka phi ïoh na ki briew, ka dei ba U Blei u ai. Phi lada phi dei u driver, u dei U Blei ba ai phi katu ka kam ban ñiah ïa katu ka kali. Bad u ai phi kata kaba khyndiat te mynta. Ka kali kaba rit, ka kali kaba lah ban ong kaba tad, ban ïanujor bad ïa kata kaba U Blei un sa ai. Te dei nga lada U Blei um lah ban shaniah ha ita iba rit. Da kane ka kali phi leit kit kynthei, ïaleh sngewbha, ïa awria, ïa dih, ïa bam, ïaleh sngewbha. Ha kane ka kali ba thoh God's gift nga i u sikret ha ka kti. Phi dih, phi leh sngewbha, phim pynkyntang ïa kata ka kali, phim ñiew burom ïa kata ka jingai ka jong U Blei. Te lada U Blei u ai phi kane ka jingai kaba rit em, bad lada um lah ban shaniah ha kane kaba rit, phi tharai U Blei un kyrkhu ïa phi kaba bun? Don na pdeng jong phi phi duwai ban ïoh ïa ka kam sorkar. Phi dei u driver ba ñiah ïa ka kali sorkar, hynrei shu ñiah dusmon beit. Ïa dih ïa bam ïa ka kali, ka kali dang shu thied dang mynno mynta ka kali ka la duh. Ñiah dusmon. Duh kaei, duh kaei, phi ong, la ïoh kali sorkar, mar siew ka sorkar. Phim sumar ïa kata ka kali kaba ai jakpoh ïa phi. Phim sumar ïa kata ka kam kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Te dei nga phi tharai ba U Blei uba ai na ka kam un sngewbha ïa phi? Hooid, ka sorkar kam lah ban i, sorkar dei ki briew hi, hynrei U Blei uba kyrkhu ïa phi te u ïohi te ïa kata ka jingleh ka jong phi. U ïohi ïa kata ka akor ka jong phi, ïa kata ka dohnud ka jong phi. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi ñiah ïa ka kali sorkar ne phi ñiah ïa ka kali jong ki malik ka jong phi, lada phi shu ñiah dusmon, phi leh dusmon ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu, nga kwah ban ong ïa phi em, ka jingim ka jong phi kan ym poi shisha ruh. Phin sah sah u briew uba kyrduh, u briew uba duk, u briew uba jynjar, uba shu dap ram dap shah, uba shu dap tang da ka jingeh ka jingleh ka jingim. Namar balei? Ba phi leh dusmon ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Trai u kyrkhu ïa phi. Lada phi dei kiba trei ha ka kam mistri, nga kwah ban ong ïa phi, trei hok ïa kata ka kam. U Blei u kyrkhu ïa phi da kane ka kam mistri. Wat ju pep than. Bun sien pep shi pep, pep shi pep, bad haba trei ruh teng teng phi tuh ïa ka por. Phi bun kam sa tang ka dih biri, ka ïathuh khana, ka peit mobile. Nga kren ïa kata na ka por sha ka por em, lada phim burom ïa kane ka kam kaba U Blei u ai ïa phi em, nga kwah ban ong ïa phi em, phin sah sah kumtai. Tip shano wan sa ka jingpang jingshitom, wan ka jingduk jingkyrduh, ka poi sha ka jingjynjar jong ka jingim. Ka jingim ka jong phi ka sah hajuh sha hajuh, kam kiew, ka long beit kumjuh, hynrei nga i ban nang hiar nang hiar. Ba lada U Blei um lah ban shaniah ha ine i barit em u ai ïa phi, ïa kane ka kam kaba rit te, lada um lah ban shaniah ïa phi, wat khmih lynti kata kaba kham bun ha. Kata ka dei ka jingshisha. Phi trei ïa kane ka kam wat ju tuh. Teng teng u malik um ïohi. Phi tuh ïa kata, phi tuh ïa ka simen, phi tuh lehse ïa kaei, ïa ki rod lane ïa kita ki mawria lane ïa kaba kum kita, phi pynjah ïa ki lyntang kine kitai. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi tuh, hooid, phi sngewbang ban ïoh ïa kata kaba tuh, hynrei kaba tuh hi kam don ka jingkyrkhu ha kaba tuh. Kam don jingkyrkhu ha kata ka jingshukor. Phi mutdur, phi kmen, phin ïoh ïa kata ka bai kiad ka jong phi, hynrei ka kiad ka leh ïa u. Phi dih ïa ka bih ba phin ïap noh ruh hangta hi. Te dei nga kren da ka mynsiem ka jingïeit ïa phi, da ka mynsiem ka jingsngewkhia ba nga kren hangne, namar ba nga kwah ban ai ïa phi ïa ka khubor ba lada phi lah ban long hok bad i barit em, U Blei un kyrkhu ïa phi da kaba kham bun. Lada U Blei u la lah ban shaniah ha jong kiwei em, un ai ïa phi la ka jong. Ba ka dei kata, phi trei ha ka dukan, ne phi trei ha ki ïing briew, phi sait jaiñ, wat ju sait dusmon ïa katu ka jaiñ, sait bha ïa katu ka jaiñ, kwah ban ong ïa phi, sait bha, wat ju pyndykut budam, wat ju sait ban shu kyrshut, ka mat ïa jot ka jaiñ jong ki malik, ki baroh spah kine kin thied da kawei, wat ju sngew kumta, wat ju leh kumta, ne ba phi beh kam wut wut wut, phi shu sait malu mala ïa katu ka jaiñ ruh, khlem khuid bha, khlem phler bha, ka mat ïa dep shito phi ong. Lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kata kaba rit, lada phim leh janai, lada phim burom ïa kata ka kam em, kynmaw kane kawei em, ka jingim ka jong phi kan ym poi shisha ruh. Te dei hangta ka Baibl ka ong ïa kata haba nga pule kane ka por. Lukas 16 ka dkhot kaba 10 ka ong, jar uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat eh, u long uba lah ban shaniah ha kaba shibun ruh. Bad jar uba long u bym hok ha iba khyndiat eh, u long bym hok ha kaba shibun ruh. Namar kata lada phim shym la long kiba lah ban shaniah shaphang ka spah bym hok, uei u ban shaniah ha phi ïa ka spah kaba shisha? Ba lada phim shym la long kiba lah ban shaniah bad ka jong uwei pat, uei u ban aiti ha phi ïa kata kaba long ka jong phi? Ka Baibl ka ong hangne, lada U Blei um lah ban shaniah ha kata ka spah bym hok, uei u ban shaniah ha phi ïa ka spah kaba shisha? Lada U Blei um lah ban shaniah ha kata ka spah bym hok, kaba mut ïa kane ka kam kaba kynja doh kaba phi trei, kane kaba kynja doh, lada phi kane kaba kynja doh, ïa kane kaba kynja briew kaba phi shakri, U Blei um lah ban shaniah, hato un ai ïa phi ïa kata kaba shisha? Ïa kata ka spah kaba shisha kaei? Ïa ka jingpynim ne ka bneng? Lada um lah ban shaniah ha kaba rit em, un ym lah ban shaniah ïa phi ha kaba bun. Ba lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kata kaba dei jong kiwei em, kumno un shaniah ban ai ïa phi la ka jong? Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi trei, trei hok, trei naduh ka dohnud, trei namar ba kane ka jingtrei kaba phi ïoh, kane ka jingkyrkhu kaba phi ïoh pdiang em, ka dei na U Blei. Te daw sumar bha, ri bha, leh bha. Nga ju ong bha ïa kata, phi kiba shong ïing wai, wat ju leh torti ka ïing wai, wat ju leh dusmon ïa katu ka ïing wai. Ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ïa phi. Kynmaw kane kawei ba U Blei u kyrkhu kito ki trai ïing mo, lada phi pynjot ma phi em kito ki trai ïing ki dei kiba riewblei, phi pynjot ma phi em, U Blei un kyrwai kylla ïa phi. Te dei hangta U Blei u pang nud, lada u la kyrkhu da kaba bha, phi wan ban pynjot ban dusmon em. Lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kaba dei jong kita ki trai ïing, kumno phin long trai ïing hi da lade? Kumno U Blei un ai ïa phi la ka jong ka jaka? Kumno U Blei un ai ïa phi la ka jong ka ïing? Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kaba rit, un ym lah ban shaniah ïa phi ha kaba bun. Te dei hangta ai ha kane ka sngi kaba mynta ngin da kylla kaba mut shisha. Phi ñiah ïa kali kiwei, ñiah bha. Phi ñiah wat ju dih kiad, wat ju leh awria ha kato ka kali, wat ju ïaleh dusmon ïa kato ka kali. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, ka office kaba phi don kam dei ka office ïa kaba phin ïa awria, ïa kaba phin ïalang samla nalor ka tnga phi la don phi ïalang hangta. Kwah ban ong ïa phi ka office ka dei beit ka office, kaba long personal ka dei kaba long personal, ka official ka dei kaban long beit official. Ngam ong ïa phi ba phim dei ban ïakren u shynrang ïa kynthei na kynthei u shynrang. Hap ïakren haba ka dei ka kam, dei ka kut noh tang ha ka kam, kam dei pat ban long personal. Ba hadien kata phin ïaleit picnic, phin ïaleit ïashang, phin ïaleit ïasngewbha kynthei bad shynrang. Wat ju ong nga khlaiñ, wat ju ong ba nga, oh, nga biang, em. U shynrang hap ban don paralok beit tang bad ki shynrang, kynthei bad ki kynthei. Hooid, kane ka pyrthei kaba sniew mynta ruh, lada ka long eh kumta ban ïajan ruh, hooid, ka long kaba sniew. Nga kwah ban ong ïa phi paralok ba shisha dei beit tang U Blei. Lada phi la dei ka briew kaba la ïa shongkurim, ai ba u lok jong phi u long paralok jong phi, ne phi u lok ruh. Ai ba ka tnga ka jong phi ka long ka paralok ka jong phi. Ba nga kwah ban ong ïa phi, phi ki kmie ki kpa, phi don ki khun, ai ba ki khun ruh kin long shisha kita kiba lah ban shaniah ïa phi. Bad ma phi ruh phi lah ban shaniah la jong ki khun ki jong phi, ka family ruh ka dei kaba U Blei u ai. Lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kane kaba rit em, kane ka family kaba kynja doh em, un ym lah ban pynïasoh ïa phi ha kata ka family kaba kynja mynsiem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka don ka family kaba kynja mynsiem. Haba nga pule kane ka por nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ka Jingpynpaw lynnong ba 7, na ka dkhot ba 9 ka ong: Hadien kine kiei kiei ruh nga la khmih, bad nga la khmih u paidbah bylliñ, ba uno uno um lah ban ñiew na ki kynja bynriew, bad na ki jait, bad na ki paidlang, bad na ki thylliej baroh, ba ki da ïeng ha khmat kata ka khet, bad ha khmat uta u khun langbrot, kiba la kup ki jaiñkup ba lieh, bad ki dieng tyllai ha ki kti jong ki. Bad ki da ïa pyrta da ka ktien ba jam, ki da ong, ka jingpynim ha U Blei jong ngi uba shong halor kata ka khet, bad ha uta u khun langbrot. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba pleng kan sa don kata ka family kaba kynja mynsiem, kaba U Blei ha kata ka sngi, oh, ngin ïohi da la ka jong ka khmat ïa kata ka kynja bynriew kylleng kylleng, ba ngin ïalum lang ha kata ka jaka ïa kaba ngin mane ïa U Trai, ha kata ka family kaba kynja mynsiem, ha kata ka longïing kaba kynja mynsiem. Lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha kane ka family kaba u ai, ha kane ka khyndew, lada phi dei u lok uba leh dusmon ïa la ka tnga ka jong phi, na ka tnga kaba leh dusmon la jong u tnga, phin ym lah ban ïadon bynta ha kane ka family kaba khraw. Phin ym lah ban ïadon bynta ha ka family ka jong U Blei, ha kata ka longïing ka jong U Blei. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada um lah ban shaniah kaba ha kane ka khyndew, lada um lah ban shaniah ha kane kaba kynja doh, un ym lah ban shaniah ïa phi kein ha kata kaba kynja bneng. Te dei hangta kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, haba phi ïoh ïa ka kali, phi ïoh ïa ka kam, phi ïoh ïa ka family ka jong phi, phi ïoh ïa kano kano ka kam, lada ka dei kaba rit katno katno ruh, wat ym ong ba ka dei ka kam jong u malik, ne ka kam sorkar, ne ka kam jong ki briew. Ka kam baroh, ka jingai baroh kaba phi ïoh ka dei na U Blei. Burom ïa kata. Burom ïa kata ka kam kaba U Blei u ai. Phi wat ju leh dusmon, wat ju leh torti, wat ju leh kput, wat ju leh da kano kano kaba sniew. Namar U Blei uba ai em u pang nud. U Blei em shisha shu ong noh ba mynta U Blei em um pat bitar te, u dang don hi da ka jingisynei, u isynei ïa phi. Hynrei kata ka jingleh ka jong phi pat hi ka wanlam hi ïa ka jingjot ha ka jingim ka jong phi. Ka jingleh ka jong phi kan wanrah shisha ïa ka jingduhnong ïa phi. Te nangta burom ïa kata ka kam kaba phi don, trei naduh ka mynsiem, trei hok. Ki bun ki dkhot haba nga pule nga la ju ïalap ïa kata, nga la ju hikai na ka por sha ka por, haba phi trei, wat ju trei kum ha ki briew, hynrei trei kum ha U Trai, namar na ki briew phi ïoh tang ïa ka tulop, hynrei na U Blei phi ïoh ïa ka nong na u kein. Ka Baibl ka ong ïa kata, phi ki shakri to kohnguh ha kiei kiei ha la ki kynrad. Katba kum ka doh ym kaba da shakri ha khmat kum ka pynsngewbha ïa ki briew, hynrei kaba shisyntap ka dohnud da ka jingsheptieng ïa U Trai. Kat kaba phi leh to trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai bad ym ha ki briew, haba phi tip ba na U Trai phin ïoh pdiang ïa kata ka bainong jong kata ka bynta, naba phi shakri ïa U Khrist uba U Trai. Namar kata uta uba leh bym dei un pdiang pat na kata ka bynta kata ka bym dei kaba u la leh. Bad ym don ka jingñiew shiliang khmat, U Blei um dei uba ñiew shiliang khmat. Uta uba leh babha U Trai un ai ka nong kaba bha. Uta uba leh sniew te U Blei un da siew shisha da ka jingsniew. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi trei, wat ju trei tang ban dep rukom. Burom ïa kata ka kam, da trei naduh ka dohnud, wat ju leh dusmon ïa kata ka kam, namar ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kano kano ka tiar kaba phi ïoh, kano kano ka tiar kaba U Blei u ai ïa phi, da sumar ïa kata ka tiar. Sumar ïa kata ka tiar. Ym long ban shu leh pathar ïa kata ka tiar. Sumar ïa kata ka tiar kaba U Blei u kyrkhu ïa phi. Sumar, buh bha, pynkhuid bha ïa ka. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, wat ju leh dusmon ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. U Blei u ai ha ngi ruh kane ka mariang, nga kwah ban ong ïa phi. Teng teng ka pang mynsiem haba nga peit ïa kane ka mariang ba ngi shu leh dusmon eh. Bret pathar ïa ki jakhlia shane shatai, nga la dep ïalap ha kato ka sngi, ki briew kiba lehsih kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Shisha U Jisu u ong, ïa kane ka khyndew nga la ai ma nga, bad lada phim lah ban sumar ïa kane ka khyndew, kumno ngan ai phi ïa ka bneng? Lada ngam lah ban shaniah ha kane ka khyndew kaba ka dei ka jong nga, kumno ngan ai phi ka bneng kaba long ka jong phi? Te ka dei kata, ko ki paralok, ha kane ka por nga kwah ban kyrpad ïa phi, wat ju pynjakhlia ïa ka mariang. Phi rah ïa ka plastik, phi bret ïa ka plastik, wat ju bret ban pynjakhlia ïa ka mariang. Rah thep to ha pla jong phi. Lada phi leit sha kiwei ki ri kumba nga ïoh nuksa napoh Japan, ki rah lypa ïa ka plarit. Ba kata ka plarit ki thep lut ïa kito ki ñiut ki ñier ka jong ki, ynda poi ha ïing ki phylliew ha kata ka jaka ban bret noh ïa kito ki ñiut ha kata ka kali, kaban leit bret pat sha kata ka jaka thang. Wat ju bret pathar ïa kita ki ñiut kiba mih na ki pla ka jong phi. Teng teng ki kali ki ïaid, mih bilor um, mih ka plastik, mih kane katai. Oh, tang ba lait na kali la jong, ani, ym lei lei, ka mat jakhlia ka mariang. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka mariang ruh ka dei ka jong U Blei, ha. Te lada phim lah ban sumar ïa kata, pynmlien lypa ïa ki khun ki jong phi ruh ba kin ym bret pathar, leh ban pynpait pathar ki bilor kine kitai, ban leh jakhlia, ban leh dusmon ïa kane ka mariang. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, sumar ïa kane ka mariang. Lada phim leh kumta, peit U Blei u ong, lada ngam lah ban shaniah ha kane ka mariang kaba dei ka jong nga, kumno ngan shaniah ïa ka bneng kaban long ka jong phi? Te dei tang, U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta. Nga ngeit na ka khubor ka long jingkyrkhu ïa phi. To ai ba phin long shisha kiba trei hok, kiba burom ïa ka kam, kiba trei naduh ka mynsiem. La phim lah ïa pan bor na U Trai, U Trai un ai ka bor ïa phi, phi lah ban trei bha, phi lah ban trei hok. Wat ju leh dusmon, wat ju leh pathar, wat ju leh khlem akor ïa kata ka kam, ïa kata ka jingai kaba U Blei u ai ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ba ngi ïoh ai ïa kane ka khubor na ki khun ki jong me, Trai. Ba lada shisha mem lah ban shaniah ha kaba khyndiat, kumno men ai kaba bun? Trai, ki kali ki jong ngi, ki ïing ki jong ngi, ko Trai, ki dei kiba me la ai, kam dei ka ïing kaba ngin ïa dih, ngin ïa bam, ngin leh party, ngin ïa sngewbha. Trai, shisha ka kali ka me ai kam dei na ka bynta ka awria, kam dei, ko Trai, na ka bynta kita ki jingjakhlia. Trai, ki office ki jong ngi kiba me ai, ka mariang ka me ai, ka family ka me ai, ka longïing ka me ai, kam dei na ka bynta ka jingpynjakhlia, kam dei na ka bynta ka jingleh dusmon, ka jingleh authority. Trai, shisha me ai ba ka dei ka jong me, lada ka dei ka jong me, ba lada ngim lah ban sumar, ngi tip shai kata, ko Trai, men ym lah ban ai ngi ka bneng kaban long ka jong ngi. Trai, men kyrkhu ïa ki khun jong me, kane ka khubor kan long shisha ka jingkyrkhu ïa phi. Ym dei ban phin long tang kita ki nongsngap ïa kane ka khubor, hynrei phin long shisha ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynshlur ïa phi, un pyndap phi da U Mynsiem Bakhuid. Bad da shisha kein to burom ïa kata ka jaka kaba phi don, burom ïa kata ka jingai kaba U Blei u ai ïa phi. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Pynkyntang shisha ïa ka ïing ka jong phi, pynkyntang ïa ka kali jong phi, pynkyntang, wat ai ba kaba jakhlia, kata kaba isih, kaba ijli kan long ha kata ka jaka kein kaba U Blei u ai ïa phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, U Blei un pynshait bor, Mynsiem Bakhuid men ïarap ïa ki khun. Da lade kim lah, Trai, da ka bor jong me kiei kiei baroh ki long kiba lah. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat, to ai phin long ki nongleh ïa ka ktien, ym tang ki nongïohsngew. Blei un kyrkhu ïa phi, wat nym shukor ïa lade. Amen.